Ibarat gosok hafnem man ko Beaiñ ba. Dkhot Jongka Union of Sandstone Crusher Pick-up Auto Truck Association kila penlong ke Jingkynnoh bat Khang dam ya arteli ki kor Tylliat mau ki bala pentrekam da ka company na ka benta banshna ya ka surok na nongstoin wa kaji bat nongstoin kersai. Ha ka association kala keno ya ka company bakala Khaïi Beaiñ ya ki mau bala dep Tylliat bat ki batmu man pendan kam banshna surok ka bakta apat ya ki nong Khaïi mau nasnong bat ki nong trepal mau. Kinong Khaïi hadin kila lej bania kendo ya Deputy Commissioner ka West KHASI Hills uba Garrett LSN Dykes ban le AA Mardor Halor kani ka benta. Dkhot Jongka Association uba mau kardor khars imle ulaong baka jing ujor ansa IT Khang ban kershan ya jing dawa ka jongki. Hadin bangli inspection ngidang lek municipal ta le inspection ngila Khang no buat klik ni ki company namar ba ki la supply Beaiñ ya uni umau sha ki local ki chongi ba hapa ko ka West KHASI Hills war eastern west uni sngo ba ki supply ba west south west uni sngo ba ki supply te na kalian ka chongi kamur ba kemdesu ji kerpat mening kong ngila lek insua ngidang kerpat dari mata kamdesu ji kerpat di maham ngjongi ni maham direct bejaki ba kimdesu ban le ya kene kam la bala ngi lap kemut ba ngi hab ban se ngi hab le da wil tipat Dkhot Jongka Kenhun Menteri ubalong ru unong elam Jongka Sang